Iro itrai sin pat ngai kble pi paro ha keteng ke badan portam ke jong jisu te ha ke video ngakwa bangan youtube kanai pi syapang ka jinja ka bajaya nga ha ke por ke ba ngadang arpun rius nem karta te ha ke por dang yo coffee si poding ka si pela te ngalet te sapo polo kan ngalet sapo polo te slap te da slap te ngia don lai ngot te ka pisapat dan tan lai photing ka batam na ka bangamut ban le thi jing thiet te slap te ong ni re slap te man chule re kum tu te kum no hi ong ya yang ni di da ka coffee hate hapo green hills te kamut lai photing ka ngi la dap by coffee te ngi re slap artat ken hang ni tingi la rung hang ta tingi la pan coffee ken ngi la ong ai coffee yangi lai pela te kila keli pin ya bam de ke te ngi ong em ngin ti tang coffee te ki be yangi pitem ki be yangi ka breuli lai potika kai wan syong restoran te ki be ken yangi te dangami nang to ngong katut te haka di restoran te ngan nam wan bam jing bam re namar jarang kapi ta kasi bangaduna pisa te henry ban ya bam jing bam te yo hi ken mo dangi ya yo ita ijing yo ibarit ru henry don hi ka por ka bawatang ka bai kali ru tengkat ngi kelet ban ra ka pisana yeng tengkat ka don kum kata ka por ru ka ba ngimla biang te wala dah yeng ka don ka pisaru teng ngimla biang hajing long breu ne em ten re kita ki breu ki be kenyanga te da ki be yanga teng ong ngonum le rung sha te dukan te hawi sipa ngaya len tibian nang to ngatakan tengal le rung ale bam jim bam ke ndala de bam jim bam ka mau kliak ong are ngom nganum rung sha mo ha kane ke dukan te ma ngala de bam ru te si benta pangai ngo yu ble bang klet kloi te ngam longam dapat nuot te ha ngala tom ha tu si teng ong ni breu jing sniu ki kwa tang jakare slap ru han re ngi oman di tang ka coffee ban yore slap kim sha ki be ngi haban mi no ngi haban pet no mo te kalong ka ek pas ngau si kan te han re men nepat ki don gini ki banga phaot ini ki ding ba ki don hani hajan yeng te banga mot ban ro no kan ke chaka pa kam i scam re te slap kan te da slap te ki chat jong ki te ki chapo ba te nga khot hayeng ali rum hayeng ma bala slap te ki pat kim tre re ken ki online bangi jabo palang lom leler da jabo ru kam koridor ka yene kam koridor ka mensim breu dai te henry hakata ka por hi ka ngawan chi kemang ong ni la sha be teng mo yanga ringa tanga la kulari o bleng ong try la da me kurku yanga ada ngayo ka yeng ka pa ngantei hakata ka rukom ka pa pas hadu kata-kata henry nganem i ben dawan ki breu ki balong kum nur ngan priang sngop hare ma binga ngan priang sngop ha be i ki breu bangan don te kum kata ka ja do not te bangan i ben ki breu le ne bangan le kum no re ki breu ki kwa ban ma re slap ha yeng jonga ngam i thu e ki ru kamot hap sha em apli ki breu isen am na dangi long dai ni than kam pha re phi te takadaw nga ai ngo yo ble ba nga klet kloi pat ban nga ai ngo yo ble ba ngam ju isi re yanu ru hiduk ne phirus pa ne phi be ne bestat ne hakmat jonga ngi long be kum ju te ble ke jing sup nyo ban kur khui phi pro khat ya ro itra bad yo don ru ki badang wan thmai ha ga ni channel ka jongi dinga kwa bangan tip phi ba ngi ai bon jat ba ki da wai ni ai ki da wai punja nyu le ki da wai pun ni nyu ni ai ki da wai ja ni ai ki da wai pals ki da wai bniat ni ai ki sunscreen ni ai ki sabon sai khmat ba best ni ai ki da wai kha ni ai ki da wai including ni ai bon jat ki da wai te phila ban phone nga la da phidan kami ki da wai ki jongi ki long ki ba man doi shi bon ka rap ha ki breu ha ba ki penan kam ki ju ai ke burom chau ble ba ki ju yo ma ke ji ko ji ya nang ba ki da wai ki jongi te phila ban phone be ha na ba phone jongi pra ar san pra not ar nyo sa ble ke ji su nyo ban ko khui phi pro khoi ya ro